Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki kubor na ke jela. Kinong yalam ka Nongpo Sports and Cultural Association NSCA mentang kesengi kila pentip basyen kin sedang no ya ke Limpung ya lek kai basketball ya ke belatip kum ka NSCA Christmas Cup Basketball Tournament R1000 R4R nadu ka shipau tarik uno pra hadu ka arpau tarik uno pra R1000 R4R Hamadan basket sajer bat kum juru ha St Paul's Basketball Court. Haba crunch kilat pathai kubor negasni nakaliang uba Matthew Makdo ubalong working president haka jingya don lang ki tukot ka basketball committee ulaong baka thong jong kate ka Limpung kalong ban pinmi ya ka sab ya le kai basketball na ka themri boy na marba haka te ka Limpung on sha tang ki kunhun ki bade na riboy district ban ya shimbanta la pentip ru baka tarik bakat du ban penpoi ya ki form kan long shwa lani kasan tarik uno pra R1000 R4R bat kandon ru ka khusnam pisa shakinong job bat ye ki form la ban yo na office urang ba snong kan nong po proper kumta na kalyang ka NSCA ka khot bat ya wer ye ki kunhun bat ki club ba pher na them ri bhoi bakin wan ban shim banta ha ka te ka Limpung khnang ba ka te ka jingele kai kan long ka ba yat be yat rinti to hak baning kong nga ai kublai pi baro bat khamtam ya ki press ki kanthop ya ga brand bat ki media ki bala oi kani kapor kajing terpat kujungi nakaliang jongka NSCA te sikentin agentin kwa bani ku epi baro ki viewers baka Nongpo Sports and Cultural Association NSCA ka tumuan penong ya ka NSCA Christmas Cup Basketball Tournament R1000 R4R ke bakan top ya ki kenthei bat ki senrang nadu ka 10 tarik Desember hadu ka 4 tarik bunai Desember R1000 R4R ha maran basketball hang ni ha saja Nongpo bat kumjuk ru ha St Paul's Basketball Court te nakaliam jong ka NSCA ngikwa ban pentip syabaro ki club bat ki team jong kibadon po Riboy district ba kani ka tournament kadi thik tang nak banta ki team ki ban po Riboy district bat nakaliang jongi ki outcome ki organizer ngikwa ro ban pentip ba kandon ka prize money ka ba 8000 live 4000 tengka ya ki ba job nak banta ki san 4000 tengkah nak kebentaki ba job jong kisenrang bat laipo hajar nak kebentaki runners up nak kebentaki senrang bat kumjuru kandan ke prize money ke ba laipo hajar nak kebentaki kenthei bat arpo hajar nak kebentaki runners up te kani ka tournament kan syak kani ka tournament kan syak nak kebentaki kumalaong mene ki tim na pori boy bat kawai ke tim kadi ben submit ya ki khat armut ki kerteng jung ki player bat kita ki player ru kin dei hitik tang nang ta na ki players ki bade na po Riboy district bat kum juru ngin sya kumba armut ki player ki banabar ke district ki ban kunthop hagane ka tim ke jungki te na kata ka kumta na kaliang jungi ka NSA kum juru nangi ki organizer ke badan hang ni na kentu ya ki club baper apo kadong kathan jong Riboy district bakin smabha ban shim menta syakani ka tournament bat ngangit scam ba lengba ka jing shim menta jong ki club kan wanra ru ya ka jing itnat bat kumjo ru ya ka jing persyang ban wanra ya ki talent ki yong talent apo Riboy te kendiat ru ngakwa ban itu ipi ba nakaliang jong ka NSA ka jing thu ka jong ka bakhmat do kalong ban promote ya ki young talents apo Riboy district bat kumjuru nakaliang ka NSA hadin jong ka ni ka tournament ngin persyang ban jet ya ki player ban mikmat nakaliang jong ka Nongpo ki ban long hakano kanu ka jing yakun kala se kala ban long apo Riboy district dan wat sya haki wei pat ki jaka dan ki district
te nakaliang kajongi te sesisir ngi kerpat ya ki klub bat ya ki tim bakin sngobha banwan sim benta akani ka tournament te nakaliang junga kadon tangkatahi ban kren te ladadon kanu ka kajingkran nakaliang jongki we ki members atrai ka bahai ba in ailat ban kren sikentin argentin tang bakan de nakaliang junga ro kumu secretary juga nega basketball committee nakar part ya boro ki tim bat ki club bakin sumbaha ban simbata kenang bingin lebio ban jiet iki kena ki ban mi khmat na mata kan de nongpo ha kanu kanu ki banta jongka jongki district kamtam le shillong na kiwi ki banta maka de basketball ham apo gini gesi ka kala ai jimunto sibun bai ke kena te nganum keren bun bat baro ki rules bat ki regulation hang ni min sa ai online la dep yo ya baro ki list jom ki player ki banwan sim beta te tangkom tahi nakaliang jonga nga ai ku play ki ba successful nakaliang jongka association ka jongi ka NSA i pentip syapi ba ya ki form nak benta kan ka tournament kila panyo na ka office jong urang pasnong jong ka nongpo iba Sylvester Minstong bat ka tarik ka bakhado ban submit ya ki list jong ki player kan long hakasan tarik bunai Desember ajar RPR tena kata kadau ngi kerpat ya ki club ki bakwa ban wanin simenta ka di tournament kin smobha ban ya simkhia da ka bapin submit dot ya kerteng jong ki player hak registration form nama nakaliang juga NSA kaladon ka form ka ba lapan kre te bakin submit ro ya ki list ka jongki haswa ka santarik te nakaliang ka jonga nga kerpat ro ya ki club bakin subha ban sim ya ka form na ka office jong urang basdong nompo bat walong ro chairman jong ka basketball committee jong ka NSA Lisbon.